Yes, yes. Governor plane, no? But then they did not object also. Regarding this particular matter, section to impose. Wan ka jungi kalong ka jing sokya halo ka jingbi jong ka tuka news report mo habi dibat ba ban impu section 144 ha kaski nyobut na kamtakan di election MP de ngilayo ban ya kendu ban penpau ya jing so na kaliang jong ka party ho na kaliang jong DC ula penpau baru lo guru ba unsa review habi di ban kanika ka order ka kita dapat pas menen mo menen te hot ngai kren ringim don ni ban ong habi de bat kidon katuk ni ki benta ki ba nakaliang jong ka jong returning officer ha jo por bari DC kidan ki ba ki hap ki ban impose ya katangim yim don ni ban ong ndai ki ka bangi kwa ban